Ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Southwest Khasi Hills District haka JLM ubak Kenneth June L Nonglat President haringkat ki dekot lem ke jingsaki lang Menteri Snong Mau Bidong ubak Tan Lumbor Kia Kharai haka khat pratri uleber arja arpun riu kala lej penno jingerap ya kawai kalong yeng riu kun thai haka te ke Snong ke badangshan maka bat nyongut ki khon jongka ki la du no ya la ka yeng haka jing plu ding Hakane kaski na kalyang kaseng kalalit ban ai jingerap da kasong pisa kumjo da ki jankom ki marbam bat ki tiar ba penon kam hayeng. Kani kalong kme kalay thu ba omsem latip na ka kada ko bala penlong ka yeng jongka ka bakan plu ne ban kemding na marba maka bat ki khon kim sem la dan hayeng. Haga ba ka ding kala bam do ya ki jing don jing em bat baro ki tiar yeng. Kalapan pau ka jing songo ya ka seng bagilawan kener jingerap ya ka kum kariu kun thai kum juru ya ki pajba jong ka snong bagila ya rap bat om tangkat ta na kalyang ki bor snong kila ai ru ka jingerap ya ka ne kalong yeng jingerap ki ba na kalyang jong ka seng FKJP Southwest Khasi Hills District ni wan seulem na bukan yang kani ka Madakran wadan kan sat keren tadi yang Saya pilih keklik aja yang lor kente yang yang cam lanat yang cam sad nga lana cuma saya pilih nak mensim pilih sanai ini berada yang pencari yang pada boleh lah pencari yang pada boleh ya kini ada pun saya tu gak ay dan kami kibar nama bindang yang landang yang pulau acung makan rel odawanya kalau kadik lah nading kawan anak buat kasuin lah jangan suji ading tanya tem lagi tem mi lem sudah buat aji buat akan kali pencap ya lem ading deh lah yang jadi tiar lah sila mana cilak tam entah selai ban aji ngarap ya kini ka longyeng ka ba ka jeng bamdu jong kading ya kini ka longyeng nadu santarik jong du bunai momenta tena kaliang yo seng la yo ya kini ka jeng tip nadu ketuga por dari ngila perkat menginuan tiga penlong yang menginuan mata sengi ban sengeulem ban ai jeng arab nam tajun ka longyeng oj wat laki de ki dak ki warit dari tangban ya don ketilang ba kini ka longyeng namang la tip ba kedai ka longyeng rukan thei ka ba khun ru ila bon hadu nyungut tena kaliang yo seng kini ka sengi rengkat Menteri Snong jong ni Snong Mau Bidong ya don rekar ni resgi ban ai ni jing arab ban nok seniang na mata jong ka longyeng longsem ti nge ba na kaliang jong ki bor badai khmi habi adai ba ni ka longyeng na kaliang jong Snong kila pendep ya ki kamram ba ki dai ban pentip si ki bor badai pet tingi kermen ba ka jing arab kan long nok kam kloi na mar ba kum kini ki jing jia ki ba la jia kam kidai kam coba kerki te nak liang jo seng kerpat bagi kilat jingeram kidai bantu cik ka longyeng bat ki wei pat ki kan hun seng bahlang ki bodon ka distrik ka jongi lani kino ki wei pat ki ba don ka mensim ban yarap na ka banta jong ka longyeng te nak liang jo seng ipai ka message ba sobhaban wan ban jengok ya kani kalong yeng namar ngi wan ban pej dari jong kikmat kat nongi iba ka jingduk jong ni kalong yeng kalau long sya ka jingduk ka bakrau ti haringi sodon bok padingi aingu yo nombuk nong tau namar ba hagani ka jing bamdu jong ni ka ding kamdon kan jing mansau ki mensim breu ti kaliang jong kaseng ngi pha ya ni ka kruo hagani ka por bunta ka bangi wan hagani ka ski ba kilat jingarap kiba dena ka liang jong ka sorkar ti subhaban kampe je kini ka longyeng long sem Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya